Kijing yalap jang kiseng Saiñ partai ki kertong shimat kata shita yotam shwaka election MDC Shaka Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC kaban salong ha ka arpoi tarik rempang arja arpusan kilong ki badon kam bahaya ki namar ka jingyo alat jang ki ban pen sngaw yala ki jong ki nya bat kumjo yaki mat jong ki. Haka khatwai tarik rempang arja arpusan kaseng National People's Party NPP haba lej ban pan jingkershan han Nongston na kabentau kertong uba dresar marngar na Nongston constituency u Conrad kisang ma u National President ka party haba ajing kran ula kentu ye kinong tap vote bakim dei ban shapan ngop haki jingkran haka ba ki seng Saiñ partai ki persang ban pen thame bat pen priang ya ki jingtep ki babakla. Ulaong, hakapor election, kadon ke jing shong shit, Hynrei habakot, ki beriukin kran biang syapang karoi kapar, bat ban benram, baka NPP ka bat ya ka jing bon pat, ka bapura ha ka ying dorbar tauan, bat day tang ka NPP ka bala aban ay ka jing kersan ka badon kam, bat ban Wanrah ya ka roi kapar, bat kumta, ka long ka badon kam ban jet ya ka sorkar ka bala ban Wanrah ya ka roi kapar. Nalor kata ulaong ru bakin don bun ki bakam bat Kular ha ka kam Saiñ partai Hynrei ka NPP ka don hang ni ban Shakri ya ki pat ba bat ban Wanrah ya ka roi kapar. Aswa mengambil bersau ya Indonesia katung ka jimtmu ngamla bantuan ngasno banai ke pangwa ya Chief Minister dan Pulau Jami. Bat bujur ya ex-MLA kabal mahakani ka klima bat ya MLA dan Pulau Jami ubaran bahagani betem bat ngayu selaw ba kejinglong anu tuki menta kalalong kawe kani kejinglong kawe tuki ngakemen ru sayong MDC ru banjalong kawe laimun kukumo bersiu uban salong ban syekja te harangka ngakemen saya bakari ka kiu syekja bade kade menlong tu Chief Minister te kata ka pengakuan ban ong ba ngakemen syai ba kita ki prolog jami ki mangila ay ki kersan hakani hitajuk ka hor ngapun snau ko ba ka priya pumlemne jumi om syam la phetto kumnong to ulami nangne ka kabadon burom alor ka buda keli berkau no bai ba kabit na em yang bangan lek ban ai ki kersan sya ka sorka we have to remember that in any election there will be different members from different families, different villages, different polling stations, who will support different candidates of different political parties. And different political parties will come and try to brainwash all of us with different issues, try to bring up different agenda, will try to give all kind of lecture against different political parties. And there will be a lot of heat in the election. But when election is over and all the dust settles down, people will again talk about development. People will talk about livelihood. People will talk about different kind of help that they require in different times. And that is why, no matter what propaganda people will bring during the election campaign, please remember that when election is over, nobody else will come. And you will have to sit down and think about the development of your village. You will have to think about the personal help and support you require.
at the village level. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta ka sni Wanrah shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.